Banwanra ya ka syongsuk syongsan ha kishnong ki thau jong ka maulai pelun berok kawai ha ka arphulai terik unai wing ar hajar arphulai ka maulai town dorbar kala lumjing ya lang ya ki rangba ashnong ka maulai berok kawai ban ya perkhat ya ka bha ka mian ka shnong ka thau ban laj na kino ki jingja klumar na ka daw ka jingsha siat pathar ha ki pulit asam ya ki sangut ki riu pajba ka shnong mukro West Jaintia Hills District. Habayakren Shakilat Pathai Khubor u coordinator Kamalai Town Dorbar uba Herlam Bokwar ula kerpat ya ki khun samla banomdei banya khluj banwanra iki no ki jingklumar bat hakaju kopor ula yathu banaka liang jong Kamalai Town Dorbar kala kerpat ya ka sorkar bakamdei banbu ya ki CRPF ban pahara hakishnong ki thau jong Kamalai khnang banomwanra ya ka jingklumar. Kala kerpat ru ya ka sorkar baka deiban penjari no da ka section shispa sau pusau khnang banom ya lumpat ba bat kala kerpat ru ya ka sorkar ba ya menta shipor ka sorkar ka deiban bu da ka por ya ki kali ki balej bawan. Kum ka mulai tahun dorba ni alum kerki ya kini ke emergent meeting hanya step hadian ki jingja ki bangai I menin kesini ya ka jingja pa mukro ya ki Pardo persnam jungi belum kinong song sinong jong jala ha ka ba kibor jong puli asam forest guard kila syem bat dekat jubor ka jing em jong ki kum kinong penya sinong jong mulai ni kata ka syok ka bangi I kan ya ka kata bahayang iru dan rei ngidon pat hapling jong ni kapur ka bangi dei ban tap ban island bakino ki jing snow kinamuan ban tapluk ini ringi de bani I bakum kinong penyak sinong pat ya ke iki kamram ya ke bangi de ban le ka kong ni pen pau kum kamulai tahun dorba ya ka jing penrem jur ni kondem ya kane ka jing le riu khlau ka jong kini pulit asam ya kini ki rado persnam jong ni bat haju ko por ni pha ya ka jing sulem si bahyang sem kesinong kita aku bagi kita boleh untuk span jadi ni kilong yang kilong sem bagi kesinong kita kita mat aku ini apon kamu lagi tahun dorba kalau perhat hak ni step ru ba le se nak ni ke jingja kin sami kinu nu bagi jing e ki banon ra halak kesinong mulai bro oi kumta nilai mir jumut nilai kut nilai sim karai bakum kamu lagi tahun dorba ngin pek baka syongsuk syongsan kandon kan sensyar kisnong kijong baka numi kanu kijong bu jing yang ikun ki dorbar snong bat kamulai tan dorbar bro ko te ha kijong khot jong ka senjuk kinong sensyar snong ka bri ni tram kamulai tan dorbar kan mi panile sementa ha ka prayer meeting ka jing thang membeti hapo susutham auditorium ban kenmau buram yiki mensiam ki balakha no lingba jong ni ka jingjia kanau kolong ka bukum ka tang dorbar ni ikalong bakani kamdei ka isu jingya pher jak liu dan rek student le asie I jingjia e bukum no rukum no iba lakta kaman kal halu begini mensiam ken khlat no ni don ru ka benta ka ba kum kinong song jong jala ngimla banyak penyak future ke jong ki khun ki jong ni ki ba menta ki dang deban indep ki exam ki dang don song exam ta kadang ni I don kam but ni don kam lu baga song san kan wan hak snong ki thau ki jong ni sa sisien ngin ya upan ai ka apil hak snong ki ba pher lingba ke jing yakut lang ke jing rai lang ke jing baro ki dekat jang tahun dorbar ki bami khmat ki jang ba snong naman ki dorbar snong bangin ai do apil hak tung snong jing ki public address system hala ki jong snong khnang bangin la banwan ra ya ke jing sngo sngan ke jing bom song sial hakum gini ki khap ki ba le si ki baro ni sngo khom jing ni sngo khem jing ban perkhat ni jing e de ibu ya kajing yakut bangin pentip sarkar bat ban kerpat bak sarkar kan pendep kam kham kloi
hak jing ede bikini ki jing ja ban numbo teng than khnang ba ke baro ngin la ban pendep ki kam khlem jing wet kamolai ton dorbar ka ya khutru ban pendep syak sorka ba kanum pha ha kane ka national highway kadai ka ba ka jupanan kam ka ba ya bet se ki port da lekru ni iba kadai ka ba penan kam da ki wei pat da baru ki nong song jong jela ti ngem kwa ban iba ka don ka jing thut ha ka lek kawan jong ki nong song jong ni te kai ka bangi don kam an ong kalong ba nakalyang jong sarkar kam ri ban pha ek CRP ki ban patrol ha kini ki national highway bat kini ki interior kini ki sinong ki jong ni ngem don ni ban ong rei tang ko wei ka ba ngilayang scam ko mo lai ton dor ban nadu scam bula lekru kalong ba wat nam pha ya ki pulit CRP ki banyak patrol action mulai kata kadai ka jing yo i ka jong ni sian ha ngem la ban ong ba ki ba don na ka kam ken hak ban nek duty soi ya kata ka ya ka kali ban ki CRP rei ban ong banbu ayaki na mata ban pe security nginem kam mulai ton dor ban ngem kwa ba kan ram ta nangka ngi ba ka badan kam kalong ba sarkar kan impose ya ka section 144 khnang ba khangat kanu no ko jing lum brio khnang ba num don kanu no ko jing thot ha kane ka jing ya lenti ka jing ki tanam sumstang aban thut ya ka likawan lane kasuk kesan kita gide tiba kamlo tan dorbar kalekun bad hagu ko poru ba ka pon mia ni kwa ba sarkar ka penbek ya ka timing ji ki kali ke baya lembah jong kini ki jong ka national highway ha ngidon menta atli ko wei kena tiket hang ko jen sini ka bypass bahkan regulate de ka timing khnang ba kanum penthot le si hainu ni pori ba ngimla biang ka don ka jimi ka jing thot ha kali kawan jong ki kali te ken regulate no ka timing khnang ba kan pensuk yangi gum gidor ba sinong namar kum gidor ba sinong mentangin sedang ban mi yang saisien ban pahara hala jong sinong te kani di kubor ka bangi kwa ban peni nakaliang jong ka mulai ton ba lengba jong kania ka jingalang bat ka bakhadu kalong bangi apil sige nong mi khmat ki jongi la kalong MLA BMDC bakani kamulai ton ba thangni ka tanti kami akhmat ban pe bakan don ka jing song suk chung san bat ni khmi den tiru bai MLA MDC kin nong mi khmat ki jongi kenwan bani trilang bat ngi kom kamulai ton ba kata kadai ka jing kwa chung kamulai ton ba